baro ki baju pet, bat sngap ya ka Good News TV, bani pedang smobhai pi sasisian syakani ka program. Ngidap da ka jingkemen hakani ka por, ba idon ringkat bat ngi i Reverend S. Imsat, iban sam ya ka kubor na kaktian ka jongblay. I Reverend S. Imsat, i pet ya ka tingnya district ka baham, hapo ka Shela Presbytery jong ka KGP Sinod Sepni. Marashwa ba ipason ay ka kubor hapadang ka jongi, ngin ngap siya ka way ka jina ka bakirpang, ban ay di anon roy markap, ublay unkurku yangi barwa. Sengi jonga hang nelingkon kamaham yang aban kre ding salapka snong ka jingjon sha snong so warngan sabe try tobat ya nga si sendon yo omla yakin dushu kan bakanang yeng kasodong lam shalom yo ingaru na lalat men sau na sodom ha kapin thangadang Syadin iba Plu Gomora Shu Washnong Yublay Banla Syade Syaki Lum Syajerong Ngan Sapet Panlat gading Ai lakak di Sim kajing em Men sim jong ngasa doring Kapan kong ngan tap te kerja sungu iu belai ba yo ikan kapor kapor kapan ngas ngi kapakrau ka jungu ngin yo ya kapan mani bat syakri u kam tam kan kapor yo ya kapan snap pat syak skor ka tin ka jungu belai te kapan kong kan kapor na kaleng jungi kumga Good News TV juga jinga sesama sinat ngaban ai kublai ngilang baro kiba snap bat pasyak skor ke kubor ling baju ni por baling kat ling banaga klik mat napan paru ke jing songu naga nenga jonga shmet ya ka Good News TV juga jing sesama sinat kamala sya bat kula ai subhai nga por bangini sami ka tin ke jong blai tigani ka por nga sumban ai kublai ru yikitu ki parap ni bei kiwi ru ki paraman sim ka kodor ki bi ilam makan ka channel ka pangiyo ban ilim baga jinga sa samla jungi kum sinat aga karte nga jong thrai ban panim jungi uji sukres ka bantana ka tin ka jong play ka bangin yo ya ka mani slok ya ka bangala perkhat ka do nut ka junga bangin yo ban sam le bat phi ka ni ka pot ka long naga kat kum ka gospel ka jong Lukas ka nong ka bakhat phra nrei ka pateng ka bangin yo ban slok ling baga ni ka jinga sa ling baga ni ka por ka long nga ka khat ka phra ndai shwa bangin yo ya ban poich ni ka khat phra nga kwa ya ka ban
ya ban puli kini ke khat barok we du ke khat ke bading kong hadu ke khat ke pra tungin ya puli kini ke tin ke jong blai ke ba ongkum ni tiula keren ke parsi haki sepang baga dei ki ban yai duai ban omman thachu ulong la don we nong bishar ke bi snong bam septing yo blai lemne buram nya ubre la don ru hakata ke snong kari kan thei ti kata kalawan bunsi na u ka ong tole hak yenga halor ta ba yele yenga ti khamslam ummon reyadin ka tawul ong haladi langam septing ya ublai bat ngalam buram ya ubrio rey pen ban na ba kani kari kan thei kala pen snow satia yenga ngan bishar hok eka yo apa kan wan klem de put kan pen snow kulut yenga ti utrai ul ong hasngau ka ei ka bau tonong bishar bom hak wong ubleiti un bishar hak ye kita ke bal jiet ke ju ki balan yar karpat ye umen sngi bat men miet bat ula shaslam na ka banta ju ki ngaong api ba un bishar hak ye ki kumni ru rein dan wan khono brio un shem na am ye ke jinget ha ka prothei ka banta ka bang kwa e ka ban slok lam bat ngi ke ka por ka bong ndan wan khono brio un shem na am ye ke jinget ha ka prothei tu shwa ngina chaprang tu ngina pinda moblem ka jing tuai ngina tuai ya ngu e ma ablei isne e ba melong blei jongi bro trai but nong padim jing Jesus Christ ye ka ba me atrai me pala ingi kat ni bangine don ni khliman bangin yo atrai bit sneru ban yo ye ka ban sliu jing bot halor ka ktien ka jong me trai me lon ra lo jong shek jo me ka por ban ye sami ka ni ka khubor ka ktien ka jong me mi I abli bit sneu shek jo me long tong brio batla de ring ngi abli ka khubor ka ba ban sam ka ni ka por kan long ka ba diamond sim ye ngau ba ye ngi ka por bat ki wei ru ki bios ngo bat ki bi I ling ba ju ka tendong ka ni ka channel ka bang yop ni to sngo abli ki ni ki jing duai aga karte ngi jong jisu belong no panim ki duai ngo idam ni baro amen ki parab I bat ki paramen sim ki kodor hadien bangala jet e ka ni ka khat be dei ba ka ni ka tin ka jong blai na shem ba ka ni ka benta ju ka khat ka ba pran ma ka ni ka nong ba khat pran ju ka lukas na shem kalong ka wei ni ki jingkali ka ba dei por ba bat kalong ka jingkali ru ka ba khrau ka jingkali ka ba dan kam e ngala ba nong ka ni ka por namar ba ka ni ka jingkali ka ong ka bo akhmat ju ka long ka kali ngi ka ong hin rain down one khun ubrio un shem na em ye ka te ka jinget ha ka prathei ka ni ka long ka jingkali ngi lingba ju ka khlet mat ka ba menta kani ka jingkali ka bawan dien bau jisu ulai ka we ka pharsi hakata ka por hakmat ju ki sanran kum ka chi kain ka bi de spang ka jing duai spang ka jingai sha ka jingai ne ju ki ka jing duai da ka bau ai ka pharsi spang ka we ka kon thai ru nong bishar barhagani ka pharsi phenlap beki dan ar ki jinglong ju ki ni ka ru kon thai ba ka nong bishar uni nong bishar ang ne ka bau jisu ai ka pharsi ka long udei utau nong bishar ju ka we ka snong udei ubreu bom ship tiang yu blai bat ka ba aru umlong ubreu ba buram mi ki breu yu breu ni is ka wei pat ni ka long ka don ka ru kon thai ka ni ka ru kon thai kat kum ka ni ka pharsi ni siamba kalong ka ei ka ba haka kalong ba ka siamba umdan no ngerap ya ka namar kalong ka ru kon thai su thu hi ka ta ngam kwa ban patai jrong ni ka pharsi namar ngin kwa ban ya ban halo ketika entah ka pangla kedo bat kalong ru ka wei ni ki ru kan thei ka badan na padeng jo ke jing shem jing e sim jing jen jar ka jing joka ka badan kam ka jing rap no bishar re kala lik bon sien shu ban yo ka jing rap an bishar hok ka bon sien bat mit ban sngi ong ka tin ka jong blai khat wai uni no bishar usnu satia ka usnu kulut ong ka tin ka jong blai
uang ka bahaya nga lada ngam shifting ya ubleiru ngam shifting ya ubleiru ka bahaya nga bagan bishar hok na ka batakan ka brio dei gani ka por ni syam ni gani ka khat ka fra ka lo jisu ban hadien jo gani ka phasi ka lo kalong ka ji kai ni ko bau ni uju unong bishar ba hok yingi bishar ngi kum ni ro na dan wan utau khunu brio syam ni em ka jinget hangi ka perthai malong no bestan bagani kalong ka jikali ka khrau e ka jikali ka bedai por ngi kup ki bangit la dan wan no to khunu brio hangni khunu brio ka thau yo trai jong Jesus Christ aktif ka jong beli kala patai sai ngi kabat ka pen si sai ngi ka pen skam kalong bau Jesus on sawan bat ngimtip la don wan ngrei la da u un wan no hatu un syam em ka jinget un syam em ka jinget hanga pada ngi ki para mensiam ki para bagi ki balanget yo Jesus Christ kata kalau nge jingeli ka khrau e ke ke jinget ke jinget kendiat tungin si pai kendiat alor ke ketin sepagar ke jinget kendiat abangi pai ke ketin ke jomble ngi syam baka jinget kat kom ke mini ke jinget kalong kadai kata ke jing sus kham iki ke bangi kermen kata ke jinget shu la ngi batai ketin nong wei la singin keren be ke jing mut chuka kalong ka thau ke jing sus kham ke jing don ke jomble ka jinget ru kadai ke jing sus kham ne ke jing shani apura ka jingla baga jingrap ka jong ublei haka Christian points of views ko jingi ka jing nyong jingi ko Kristen kolong hatung ilong na am ki Kristen ki bal angai ki ba shani apura la ni ki ba snus kham shisha bau jisu long khun jong ublei idani am kata ka jing sus kham ka jing em ka jing ko ki bagai kata ka ka jikali ngilangi kat ni ngila syakri ublei ngila im kat ni kabo ke jingkali ngi iwe pe kalong lada uji sun wan ngila syakri kat ni ngila im kat ni ngila yan kat ni ngila mani ngi syakri u lada un wan no un syam ne ami ke jinget ka jing em ke jogi masngo tanat bah bang polis bang apostol Paul katu ke khat aba ars kinu korin dong ba khalan ko pasan ko yala dehi to yet phi la phi long ne em ka jinget kadon kami ngi ka bakum ngi ka Paul kala tungin yet yala di in examen yala di hatungi dan em ka jinget wada pada ke jing e ki jing pen shoy ka bangi im ngi de ban nya akan ka lenti ka de pertai kum ki pelgre ngi dan em shisha ka de jing skus kam ka bapura bangin IT lot ishane lot hoblei ka jing im ka jogi ka ba mal ka sngi ki por paro kata ka ri ka jingkali ka ba khrau ngi we pe we snap ngan puli ni jinget ka ba tho shu ni matai ka kum ni ka jinget ka ri ka jing sos kham ni ka ba shania khlem bu kan don ka de ka jing bu ti ka jing im ni tan rong yela di hau tau nong bat ha ka jingket ka jing ba ka jing panya ka jong we pat snap kadon ka jing matai ka Christian points of views ki Kristen ka jing i jong Kristen jing ka long ka jinget ka de ka jing shania talilot hau kudes ka jinget ka de ka jing shania ka ba dapura ban penias no eladi ban ublei bat ban im kat kum kaman ka jong ublei kum ta kum ki bangai klam ka jinget ong ka ktin ka jong ublei omla ban pen sobha yo ublei habukuk ong kum ta ktin ka jong ublei kitab barim ong ubahak on yo im ta ka jinget sa si sien pat abu ka jikali ni kala la daw jisu on wan no ban bishare ngi kumni mo kum ba ong hagani ka khat un sa bishar hok ngi kumni ro hatu ngin kali la di syam ne ami ka jinget
hanga pada pi ka pertai kita kalau gaji keli yang ni we pi we nasko komen sibo na banga puli ka we history ka jingjia ka don ka jingi thu sipang ka ni ka jingi thu khana ka ba ongkum ni hagawi ka step ka ba pranai ba hagata ka ksai ba niagara ka ba hetam ha ka pertai ka jingjrong joka ka ong shajar spa fit kani ka ksai ka hap ka we ni ka pung thlong mau siang ka ba he watang man khmi kai ki sawai jong ka ki mur ki tu ki jing sawai ki jing tu ko chong ka ta ka pung kalong ka ba shir khai hadu ka ta kata ong ni ka jing thu kani ka ksai ka don hari america khli jong ka kata ka ksai ka don ka ka don ka we ka yeng ka balabu yau ta unong yarap unong pet unong jingo ban maham yekiling bat ki jahat bakin omnya palat sharum ingat ka jaka mara kata ka we ka step ngi thu ka ni jing thang ong late to to live scam na siliang jong kata ka ksai kani ka ksai ka long ka be shir khai ban pet hakata ka por balabu pai ba no khmi kai pai ba we khmi kai kata ka por udan we brio bekerteng Charles Blondon ude brio ba start banyak sainar ban of reference kat ba udang dan kata klimat ki ode kata kata ki ya thu yang ni life out ujun sijar pas pa sat pupra apa deng jong top pai ba bon ba uni Charles Blondon ura rengkat ba to kenjanar ubajrong bakhia siteng mon ye ulaya nya tau jurong sainar balate na silang kita kaksai Charles Blondon ula keren pai ba luang hakabakum kata kapor hadin ulaya silang pai ba le thap kti bal kemen hadu kata badin ba ula dap ya kata kajingnya ke badingkom ula pai biang pai ba wang kum ni pinget mangala banyat be ni silang rengkat daga bangangan ba yu brio menu bala ban volunteer ban ba ini no kita ki brio ki bedan paj ba kata kapor kat bau dang keli kata kecing keli kila ngap jar ndan weiru ban ong to ba yang lani to ba ban ra yang kila ya penrit ila di ong kata kecing tu kana kila kendran din we pat kadu pada kita kapor dan weiru ban volunteer ban ba khadu we mi usamla berit pa ki ong barai kho ba pangi kre kemaju u ong yo Charles Blondon to manga nan pa ba u kerteng Henry Colcott radin kata pai ba los ngap jar los tang ban nya biang shua bo unya yo to sainar sa sin pat uni Charles Blondon ula ong yu Henry Colcott pechani habangan ba me men haban scam men bat scam triang ya medi ben scam be mem de ben arta tin ngam wang wat ki jat la ni ki kti ke jong me rishania abe IT be yanga pech be ki khmat tang sang habau la ya nyo to jrong si sin pat Henry Colcott ula ba yo Henry Colcott ula sha ba how Charles Blondon malamut balong daga jing sus kamu shania tili lut ke jingkit pai ba abo pech iki dan na pleng juki blas sus ir ke blas sus shapting hap gin yo hap shiriat rikam sngo komen kalong hadu ke bakut la pois te sisilang rengkat buat Henry Colcott Blondon pai ba le thap le risa le kemen le risa shau hakata kapor kai ka bang ngamut ban ra ke kapor kolong sipang gaji snosi ke dik sngi la dau jisun wan no un syam ne am ye ke jinget yingi ki balange chau tra jisu un syam ne am ngi la long sisa ki ba ai ti lut ningi long taki head belief dan ki heart belief
Sngosi kiparwi ladau jisu wan no. Unlap engi bangi shania ni ong shania au blei. Ringim dei pat kibri IT lot. Kiba shania au. Nrei ladau jisu wan no. Un syam ingi bangi long kibala ngej kiba shania lot. Kiba tenrong la kacing em. Kacing ket. Kiba sngo scam. Kibam susiir. Namar ba blei ulong. Bashisha kacing em. Kajogi. Kumju Henry Colcott. Kat utau pai ba badan. Dari tangu Henry Colcott. Wala shania. Hausas London. Ban ba yu Hashiliang. Uneu ju ublei. Yung try jogi. Ubangila ngej. Ubangila snow scam. Bangila kermen na kajing bajogi. Kat nungo na preg jogi. Daw jisu wan no un syamingi. Bangin rongkum Henry Colcott. Bala IT la kajing shania pura. How Charles London. Kajing pen stream dor yang ikum ki bangai kalong pa. Kat nungut na pedang jogi ke pasngus kam kajing et. La daw jisu un syamingi. Bangi long sisya ke bala shania tadi. Pura. Ba IT lot. Di tangu terlah jogi. Uji sukses. Tungin bo jikali sa sisian pat. Yang iki banget. Kiba sngap kiba syak skor. Kena ka kubor. Nis ia magis ni baga jinget jungi ka hiar. Digeski. Ka hiar adu kata. Ketelat. Habang ia keduk ki jinget. Bunsin. Ikan rano tadi. Hang nu kanong rem kejogi. Kebangitan. Kei kebangingi em. Kejogi. Tungina perkat. In eksamen ilo deh. Yala dia tu piet pi. Langi long na em. Ha kejinget. Kejim jogi. Tungin perkat. Abau jisun wan no on syam em kejinget jogi. Kidan em kisok kejinget. Kebangilanget. Yang jisu. Masuk ternat abangan kod kendit. Ikijing kod juga kalau. Da ka buram yang ilang baro ke bas ngap bat ke bai gini ka channel kalau. Hatungi dan em ni suthu em ka dor juga jinget. Hapadang juga man ke jing ke bajur. Kum ke jing pang, ke jing yap, ke jing kerdo kiwi pat. Yo le se hapadang ke bakum kita ngidu no. Ia kata ke jinget ke bas kam ke jinget, ke jing sus kam juga. Wat ia ka bangi ni la kremen. Kadang ke jing baka dor juga jinget in comes no thu ba habangi don ke jinget ki bakrau khamat jogi tikan mau nem ki sandan ki jong Jesus Christ hapadang juga eryong ke ika baki ki yakan do dai ka bakum kata ki ma de ke jinget ki jingten ju ka jinget ke jogi ngaju so tanat ba ban kod yo wenu cricketer unong elak kai cricket juga di India mensyua uta bala syong thaj unap jat sidhu wong gum ni wong kajing stur kam dei kajing bom dan juga jing syapti lem ni kata kajing la ban chop juga jing syapti Henry kajing slur kadai kajing la ban chop hapadon hapadang kajing syapti sisa ki kadang nak ketin ke jong blei ki bakum kita. Ketin ke jong blei ngi kat mau ke Esther, kalau nong banyo ke thu ini. Apa dah ngi juga cie ke bekedu, mereka slur. Ke devoraru. Kitab nong bishar ke besan arfuwe. Ke kentu la ke mensim, apa dah ngi juga cie ke jingile. Kam dan ke jing kau et kin syapti. Mereka kentu la ke mensim kau. Ko mensim jong to nang yai. Dekabor. Dia tak kata ke dor juga jinget. Ia kendu deh kapor ke bau David. Ia Goliath. Hakau kitab peningkong Samuel ke khat nyu lai fuar. Ke thu ini kata. Jinget. Nrei apa deng ke bakum kata ke kendu. Uslor. Usngus kem bau blei. Long blei.
Jong David. Ikan mau Gideon berkilai sepangut kisipai. Kile persya ki hajar ki nong Midian. Kitab nong bisar nong banyu gitu iya kata. Dekat jing silur sngus kem mau beli udah dekat mati. Kata kadi kawi. Kador juga jinget. Kadi kador wada pedeng jong ki jinget. Jing siap dia. Nila ban job ki jing siap dia. Ke jing habang idon ke jing sngus kem mau beli. Kabar masuk tenar ru kolong bah. Habang idon ni ke jinget abang sngus kem. Ka ai boru ka pensat bor ban jeng scam ni le persya ban job iki yang persya iki namar ko ba apostol Paul nomor 1 lagi ni malak ban le iki bro hauta ba pensat bor ya kini di ubri ujung beli badan ni ketika jinget scam ba ai tilot syani atli dei tang hau blei ka ching em ka ching kali kalong hatu manga mangipat ni dan em ni kata ka jinget ka bas ngos kam ka bas syani apura tang hau blei ubala ban ai ya ka bor ka ching pensat bor ya ka ching em ka jong ha jumpi so si ki perbi ni em ka juk bagi syaram na ka jinget ka bagi ngidon balai ka daw ko lang bangimdan ni ketika jinge dei ka basisha baru jisu ngimdan ke jinge dei basisha teng-tengi knyum kumbaong kisenran gospel markas ka basaw le pupura ni knyum teng-teng abang ye kedu igini ke jinge ni paino na khamat ka jong blai ni kelat yo blai namar balai ni dan ke jinget ka bom scam ka bom IT lot man syani apura hau blai jogi ba beneng ka ige jingkali ka babu kalam ado bastang la dau jisu unwan no ikene ka pertai tungin jubab un syam ne am ke jinget hanga badapi ni am ka jog dan apa ke jingten jog ke babon jaj ke bingihap ani kendo hatungi dan nego jinget apa dengan bakung kata kapor. Ni dan em ke jinget. Ke jingkot ini kalong ning baj kena kubor. Hoj wala ngam simba badut ni kata ka parsi berko hindai tang tu kata khat. Tungi ne bo jikali yala di simat. La daun kono bre unwan. Un syam ne em ke jinget. Ha ka pertai. La dangi telat ke jinget. Kedan kami ini kumgi khon ke jong blai ki para men sim ke bakodor kawai ka banga kwa ban ai jingmot lama ka ktin ke jong blai kalang tu in long kom ki senran ke jong tura jong Jesus Christ ki senran ke jong tura Jesus Christ ha bagi snow tho ilade be ki long kata ka jinge juki ka talat ki artatien kim snus kham ki duai khmat ke jong tura Jesus ki ong kum ni ke gospel ke jong Lukas kalau makat nyut ke pesan tu penroy ya ke jinget ke jogi kan ini ke jing duai jing sunra tu penroy ya ke jinget jongi kyo kamu tu pen khraw ke jinget ke jogi kata ke jing khat tungin ya kan mau pen bo ke jing duai oble habangi em ke bagai ko begini ki por ke begini em ni don kaman duai oble ngin duai oble bar kata ke jing duai jugi ngin long ro kum ke ni ke riu ke thai khmat unon bisar nyai duai ngin ke jing sha de ke jing ine bar kan ni ke riu ke thai ru kala yo e ke jing job amar ba ka dan ni ke jing sus kham oble jugi oble jongka ulong ba bisar hok iki ke baro ko ki parbi e sesisin pat ngam kwa ban islam ni kubor ke bangat keren ni kapol kalau sesisin pat ban pen khlanya ke jinget ke jugi
ladau jisu wan no ngani ka pertai un syamingi kilong ke baklan ka banikong ka bangi de ban le nang ni sikmat tu nyai puli ka ketin ka jong blai stik nong rom ka basipau ban yu gitu daga bangi tip ya ka ketin ka jong blai man la ka puha puli tista ya ka kan yarap ingi bat pat khlan ni ka jinget ju padang ju ki sngi bat ka bangi de ban em ka jim ju ka wei pat man pan khlan man pan roi su ka jinget ju ki ko ma ki sanran ki duai kala ta kalong man pan belian ni le de ki jing duai pan ni slok marmet peruble personal devotion yo khanang bagan yarap ingi ban nang pan khlan su ye ka jinget ka ju ka wei pat ka bangi de ban kan mau ka tin ka jong ble kala bangim dei ban ino ye ka jing shakuri ka ju ban mani uble haki por paro kani kalong kan pan san ingi ban pan roi ingi ka jinget la dau jisun wan no un syamingi ni dan ka jinget shwa bangan pan kot ine khubor habang puli ka we ni ki ISP ski jong WSB jong ni wang la dau jisun wan no kumni un wan no mnum syari hatu un syam na mingi dan ka jinget ka bas ngosi wang yo lap ingi ko makapor ka jong noa ulap ingi ko makapor ka jong ulat habala khmi yo dan ka tu naptek jugi betul ka jinget hendrei ka jinget dan tangkat tu ka dengot ka jingem ka jugi kani kalong ka jingkali ka bakraw ingi ding baga ka jing slok jingetei man klemat ko ki perbet ni namla ban laj la dau jisun wan no ka ka por ka ka por ka por ong kitab jik pan pau nang ba arphod khat pakat stan au khat adu kat san tu kin tien ke pasidin wang ni namla ban laj ublein bishar kat kom ge jingle jungi hatu ngi don em ye ke jinget ke basisha kata ka jinget ke basani apura ule ke jinget ka bangi ju ai ti lo thau bau jisu ulang unang panem jungi ublein kur khuni rap nai bo ini jing slok balingkat ka balong kum ga jikali ka balingkat ini khubor dengan ka bo dan wan khunu breo un syam na am ka jinget ka pertai kaningan ino api ki ba pek ki ba sngap ini khubor hakimin bisyara de kumbang sa sinan ban kti naga kti ke jowi ka arch kino ko ring na khalai pasan yala di to yepi la pi long na ka jinget tadangi dan naga jinget ka skam shisha aingu yo ble kalong ka jingkar khu ye kita ki bas mus kham bo ble jingi ala dangim dan ka jinget tungin nyai duai kumbi duai senra to penroi ka jinget da ka bangi ngin slak bat u por ba pen khlan ka jinget ka ba politis ta ka tin ka jong ble bangi ai duai kham da pot ni slak marmat lem ba ngi nyai piteng man nyai pen khlan ngi ka jing shakuri ka jogi ka jing mane jogi yo ble ublen per kunam ta ka borok jo amen tungni duai ablei baru pau jungi bahap ding melong ma meu blei badon bor le ke be baro nyilong gi briu ke jong me ki banget hame ke basmus kham ki bakerman tak hame habangi mat ki jing tenju ki babon chat ke jing jugi ndrei melong ma me ko trai bakershan bor gi trai bis nei namar kata me i ngi ko bangi long ni ka por ban me i ru ye kita ki basha skor bat ki be i leng bagan ka channel ka ka por tu is nei kan rat bis nei nada me i ngi dan apa ka jing tlot ka jing ye rap ngi able men pen roi ka jing jangi bangi nang la ban shania ban ai tilot khamba su su ne khamat dei tanga me uble ubadon bor ki bi bar ha ka bagi wan ki jing bawan ki jing tenju ki bawan ki nugi jing pen shoi ka jing ka jungi
Ginom kan ria syagad tiang bat sikamon. Ringin sus kem. Bangin sania tangame. Memelong ublay chungi. Lord ki blay. Kerku kerpangat rai. Yang ku bor apa dengan jiktelat. Balabet gani kapor. Kerku kerpangat rai bisniru. Ikitu kibas ngap at kibas syaskor. Kalau ka jingkerku. Ya way pa way. Kibas ngap ya ka. Tus ngap oblay. Ikiti ki jingtuai jungi. Namar ba ngipan gini parok ngipan ka jingit. Agak kerteng jong try bon open Jesus Christ. Amen.